Para ribayet nga ay kublay pi baro. Kasngi kabangilay ap nadu benai rempang kelapoi. Lingba kaman kibat sa sisin ngalay kendu biang bat pi kumju bat kibahayi nga sem jonga. Kadon ka jingong kabasngotenat iti vida purna milnaya kabamut nga ong syongsuk tang banya kendu biang. Dakani ka jing sngau ngala ong hau benai rempang banganya kendu biang bat pi hadien belami ke result jong ke election. Bat menta lingba kaman kibat ngala don biang hapedeng jong pi. Nga kermen ba piklan bat baro hayeng kidon hakamet kabakoj bakya. Menta belapoi kepor liur ka wanra jingkemen hakidonut jongi. Nadu menta kasngi sa sisin ngin yakren hakaman kibat sapang kitu kibriu kari kiba wanra jingkela hak imlang salang bat hakari lingba ki kam jongki. Ngin yakren sapang kalariti berius pa jongi ka history badap na keburom bat ki jing persang ban penlong ke India kabayat saprang. Paralok nadu benai rempang hadu menta man bapoi kasngi ublay bakhadu jong ubnai nga judon ka jing terang ban yo ekren bat pi. Hendrei nga sngau kumen pat ban yo i bahakini ki benai pila pa yang di ki million teli ki message. Warla ka radio program man ki bat kelas sange sipor la katu kat ni benai. Ka mensim jong ka man ki bat ki kam babha ki kam balen lade bat ka jing kata babha ka imlang salang ki yai biteng bet. Hapedeng jong ka kubor election nga tikna bala kring yapi sakini ki kana bakta ya kedonut. Paralok minta kasngi nga kwaru ban penpau ka jing sngongo iki breu kari ki bala bu biang ya ka jing syania hakariti sensyari bat haka sensyar pajba. Ka election jong kasnem arhajar arpusau kadai ka election bahetam haka perthai. Omdan da ka waipat kari ka bala penlong election haka rukom ka bahebha haka bahan reus pa sanpo million ngut ki breu kila tap vote. Nga ay kublay ya ka election commission bat ya ki breu baro ki baydon benta kam tap vote na ka benta kani ka jing pendap ya ka kam bakraw. Para riba menta kasngi ka laipo terik ubna jeliu kalong kasngi ka bakong san bha ki hinman ki para badai ki tribal ki rakhe ya kani kasngi kum ka hul divas. Kani kasngi ka don jing edai bat ka jing slur u sidho bat u kanhu ki balay khun persya ya ka jing nyon ben ki nong sensyar badai ki nongwei. Usidho bat ukanhu kila penyateli ki hajar ngut ki santhal banyak kun persya ki pareng bat pitip na em ka ei ka belaja kani kalaja kasnam si hajar praspa sanpusan kabumud arsnam shwa kathma jong ka jingla lyot lani ka war of independence baningkong ke India hakasnam si hajar praspa sanpunyo hakatu kapor ki hinmen ki para ki badai ki tribal hakasanthal parganas jong ka Jharkhand kila yeng persya ikinong sensyar badai kinong wei. Ki pareng kila leben ki santhal bat wanra iki jing perking babun halor jongki. Dagwa pin iya ke jing slur bakraw ha ke jing yakun uvir sidho bat kanhu kila kelalong ki martyr. Ka jing len nadi kini ki kun cenrang ka Jharkhand ka beteng ban aimen siem ki breu kari wat hadu menta. Tungin ya sengap si benta jong ka jing ruai bala ruai burom yaki hakaktien santhali. सीधा कनो बोल बुहा मनावे 29 जन जहाँ दिसमरिया मरंग हुंदो संतल हुलका संतल हुंदो अंदोड़लेना इंग्रेज कानून भंगोड़लेना जुमे बंजो एसपीटी एकेला गोयना जंगारे पैगान साड़ी कने झाम जा फुलको होले रे बुहा होले होले. Paralok baik, ladang akili pi ka ei ke jing edai bakordor tam haka perthai, nga tikna bapin ong ka kemi. Haki jing em jongi, ka kerdan jong ka kemi ka dei ka bahalor Hapedeng ki jing ki babun, ka kemi ka penhe pensan ya laki khun. Man ka kemi ka the jing hala ikun. Ka jing jong ka nongkha, ka kemi, kalong kum karam ba omdan bala ban siu keliang syu. Ngala perkhat, ngin omla ban ai ya laki kemi. Hendrei, hatu ngila ban le syu. Dei na kani ka jing perkhat bamenta ka snem, baya ka jing yalap bakerpang la plih ka sngi penne mariang ka World Environment Day. Ka kerteng jong kani ka jing yalap ka dei uwei udieng na kabenta imei ni 1 tree for mom. Ngaru ngalatung yu udieng ha kerteng ju imei jonga. Ngalakintu ya barok ki parari bat ki breu na barok kiri ka perthai ban tung yu udieng bat ka kemi lani ha ka kerteng ka kemi.
ngas ngau komen ban yoi bakani ka jing yalap ban tung ding ha ka jing ken mau yala ka kemi kelanang krausted ki brio ki asami ki dur ba tung ding bat ki kemi lani ki dur jongki ha ki rinsan social media baro laki bariu spa ne baduk ki kenthai batrei ne basumar yala ki yeng ki tung ding nak bental laki kemi kani ka jing yalap kala ailat bakumju ya baro ban penpau ya ka jing e nak benta ki kemi ki aiman sia mi ki wei da ka baya sami ki dur ringkat ki #kum #plant for mother but #ek per ma ke nam paralog kani ka jing yalap kandon sa ka wei ka jing mentoi ka mariang ru ka sumar yangi kum ka kemi ka mariang kadai ka nongrim jongi jing em jongi kumta kadai ka kamram jongi ban sumar ya karu da ka batung ye ki dieng ha ka kerteng ka kemi tang bangi burom yala ka kemi hinrei ngi yadaru ya ka ha ka postnam balalet kladon ka jing pinyari ki klau ha India na ka daw ka jing tresitom jong baro ha ka amrit mahotsaf ya palat nrepo hajar teli ki pung amrit sarovar latau ha ka lengkari minta ngi deiban pinyar susu ya ka jing yalap kum ka jing tung dieng ha ka kerteng ki kemi kenang ban beteng ya ka ni ka minsim para riba kaliur ka kner ya laki rong ha ka rukom bestet ha keleng ki benta jong kari ringkat ber ka jingwan uslap kawan sakawai ka jingwat ya ka eire ka ha ki yeng baro ka syatri menta ka sngi ha ka man ki bat ngakwa ban ya sambat pi sepang ki jat syatri ba kerpang basnah Kerala ha ka lari ti jong ka Kerala ki syatri ki don ya ka jingmut ba kerpang ki dei ka benta ba kongsan jong ki babun ki rukom hang tu Henrei ki syatri bangakren ki dei ki syatri Kartumbi ya ki belasna ha atapadi ha ka jella Kerala kini ki syatri babun rong kilong sisa ki be internet bat ka ka penlong ya ki bakin per ka dei belasna ya ki da ki kenthei tribal ka Kerala menta kadon ka jingdawai kini ki syatri ha kelengkari bala de online ya ki ru kini ki syatri ki dei bala penmi apo ka jingkmi ka vatal laki cooperative agriculture society ka jinglong nong yalam hakanik society ka syong hakakti ki kenthei hapo ka jinglong nong yalam ki kenthei ka imlang saalang tribal ha atapadi kalalong ka nuksa jong ka jingtrei ya ki kamla jong kanik society kala thauru ya ka unit ban chna jingsna da usi benta kala penkre ban play ya ka jakade bat ka cafe de bam tenrai kumjo ka jingtmu jong ki kalong tang ban de ya ki syatri bat ki wei ki mar henrei ban peni ka perthei ya kala riti jong ki menta ki syatri Kartumbi kila poi na kasinong berit ha Kerala sa ki company bahe kani kadai kanuksa babha jong ka jingken tieu yala ki jong parari ba kat hakum kani ka por ha benai banwan ka jingele kai Paris Olympic kelas dang ngangej babaro pia up ban aiman siem yakinong ile kai ka India ha kani ka Olympic Games nga ai kublei ba ka kinhun na India kan la ban le bha ha ka Olympic Games ki jingken mau ya ka Tokyo Olympics kidang thmai ha ki jingmut jongi karukom yele akai kinong yele akai jongi ha Tokyo kala job ya ki donut jong man la kinong India nado ka Tokyo Olympics kinong yele akai jongi kilak penkre bhana ka benta ka Paris Olympics kalong ka bas ngotenat ban tip ba baro kini kinong yele akai kile sim benta hajan kumba kandai spa atli ki jingya kop sabari kani kalong ka ka bakraw para riba haka Paris Olympics pinsaki ki katu kat ni ki AKA haka sien baning kong kinong siat suloi jongi kin pini ya kasap jongki haka jingya siat suloi baro arkenhun yele kai table tennis jongki kenthei bat chenrang kila yorung kinong siat suloi badai ki kenthei jongka India ki deiru ka benta jongka kenhun shotgun haka ne ka kenti kinong yele kai wrestling bat kinong nya kulai jongi kinya kun haka jingya kun bakimpat je kun menuru kani kemut bangila ban kemi lenti ka kerdan ba kamper jong ka jingshir rehem hakani ka jingile kai menta ka kenti pinyoi bala katu kat ni benai menta ka jingile kai babhatam kalalong haka World Para Athletics Championship haka weipat kaliang kinong ile kai jongi klale bha ka chess bat ka badminton menta ka ri barok kawai ka kermen ba kinong ile kai jongi kinla ban le bha hakani ka Olympics ru kin job takma hakini jingye kun bat kin job ya ka donut jongki breu kari haki singi banwan ngan yo ka kabu ban ya kendo ya kinong yele kai ke India ngan ai men sie meki na ka benta jong pi baro hoot menta ka kinti ka #jongi ka dei
Cheer for Bharat. Lingba kani ka hashtag ngidon kam ban ai min siam ikinong yele akai jongi. Yai kentio ya ka jing ngos kem jongki. Yai ai min siam kani kan yarap ban pini ya ka bor jong ka India sa ka perthai. Para riba iet ngan pensngau ya kani ka wei ka audio clip balingkot na ka benta jong pi baro. रेडियो क्वेट FM 93.3 से हिंदी शो नमस्ते कुवैत। एक ऐसा कार्यक्रम जिसमें हम बात करेंगे कुवैत भारत संबंध के बारे में, कुवैत भारत संस्कृति के बारे में और उस रिश्ते के बारे में जो दोनों देशों को अलग अलग क्षेत्रों में जोड़ता है। Hadian bala sengap ya kani ka radio program le se phila ban sengau kenden ngan yathu api ya ka jingja baro halendet kani. Kani ka dei ka audio clip na ka wei ka program na ka Kuwait radio. Minta phila ban perkhat kumno ka Hindi ka poi sa Kuwait. Ka Sorkar Kuwait kelas dang ya ka program bekerpang ha ka National Radio jongki bat kataru ha ka ketien Hindi. Kani ka program kawan siteng kenta man kasngi ublay. Ka kentup ya ki babun ki benta jong ka lariti ka India, bat ki jingyetai bedei bat ki film, bat ka buit tau jongi. Bat ki long ki bapawnam ha pedeng kinong India hang tu. Layatu hanga, bawat ki brio badai na katenrai na Kuwait, ki sngaw tenat bahaya ka. Nga penpau ka jing sngaw ngo ya ka Sorkar Kuwait bat ki brio hang tu, nado ka mensiam jonga, na ka benta kani ka jingwan ra ya kani ka program. Paralog, mano ban om sngokmen ban yoi ya kalariti jongi la rakhe bat buram hakeleng ke perthai menta. Kum kanuksa ha Turkmenistan menta ka snem ha ubnai jemang kila rakhe ya kelengku snem sngika balais pa snem jong unong tho poitri jongki. Hakani ke jing rakhe u presiden ka Turkmenistan ula ple umot jongki arpsaungut kinong tho poitri bapaw na keleng ke perthai. Uwei ne kini kimot udai jong Gurudev Rabindranath Tagore. Kani kadai ka buram ya Gurudev bat ka jing sngau sarong ya ka India. Hakajuk korukom ha ubna jeliu artili kiri Caribbean ka Suriname bat Saint Vincent bat ka Grenadines kilarakhe ya ka nam ka India ta ka jing Shirham. Ha Suriname kinong India kilarakhe ya ka Indian Arrival Day bat ka Parvasi Diwas ha ka Santarik ujeliu manla ka snem. Hangtu ringkat bat ka ketin Hindi ya ka ketin Bhojpuri ru la kren bha. Ha Saint Vincent bat ka Grenadines kidon kumbahan rio hajar ki brio badai ka tinrai na India. Ki sngau sarong yala ka jingyo pateng. Karukom baki rakhe ka Indian Heritage Day ha ka Shitarik ujeliu ka penpau ya ka jing sngau ba jeliu jongki. Habaya ka nam bat kalariti ka India la rakhe bat boat ha keleng ka perthai ha karukom ka bakrau baro kinong India ki sngau sarong. Paralog hauni ubnai ka perthai baro kawai ka rakhe ya ka Yoga Day ba shipau taka mensim Bashir Raham. Ngalai simbenta ka yoga program bala penlong ha Srinagar, Jammu bat Kashmir. Ha Kashmir ringkat bat kisamla ki hinwen para kentai bat ki khon kentai ru klei simbenta taka mensim Bashir Raham ha ka Yoga Day. Kat ba ka jingrakhe ya ka Yoga Day kanang ya chaprang kilanang don ki ki batamai. Ka Yoga Day kalanang mat ki batamai ha kaleng ka perthai. Ha ka sien beneng kong ha Saudi Arabia ka wei ka brio ka Al-Hanuf Sadji kala yalam ya kerukom le yoga. Kani kadai kesien beningkong bakanu-kanu ke kentai na Saudi Arabia kan yalam bat batai ya ke jingle yoga. Ha Egypt la penlong ya ke jing Yakob sendur ha kani ke kenti halor ke Yoga Day. Kidur jong ki milian ki brio bale yoga ha ki rot ka wa Nile, ki rot ke Duriau Red Sea, bat akhmat ki piramid kila pau na ambha. Ka Mahavijaya Pagoda Complex bapau jong ke Myanmar bat umot bachna do Marble jong Buddha kalapau nam hakeleng ke perthai. Hang Neru ya ke jingle yoga la penlong hak arfui terik ubnai jeliu. Ha Bahrain ya ka camp bekerpang la penlong na kebentaki kena badan jingduna hak khotmen. Ha Sri Lanka ka jingle yoga klalong ha Gal Fort bapau nam. Ka Jakarta Sanam bala itu da ke UNESCO. Ha New York Amerika ki brio klale yoga ha ka observation deck. Haki Dolenong Marshall Islands, haka sin beningkong la penlong ya ka Yoga Day, haka rukom bahebha, da ka jingisim bentalang ka President Kari. Ha Thimphu Bhutan, ka program ban rakhe ya ka Yoga Day, kalalong,
bat lai simbenta do paralog jonga ubadai umentri rang bado u top ge. Kani kemut bangila sakhi ye jingi simbenta Shirham ki brieu ban le yoga haman laki kendong jong keperthai. Nga penpau ya jing sngongu e baro ki paralog jonga ki balai simbenta ha ka yoga de. Nga donru kawai ke jing kerpat barim ya pi. Tungin penlong ya ka yoga ka jing le batang sisngi. Le tista ya ka yoga bat pinmat ya ka jing kala babha ha ka jing im jong pi. Paralog kidan bun ki tiar basna he India ki bajur ka jing dawa ha keleng keperthai. Bat ngis ngau sorong ha bangi yoi baki tiar basna he India baki yo jing itu ha keleng keperthai. Uwei na kini udai Araku Coffee ya ubala repha ke district Aluri Sitarama Raju jong ke jela Andhra Pradesh. Upau nam nak benta ke jingsma ubi jong u. Kumba silak siteng ki longyeng badai ki tribal ki adon benta ke jingrep yu Araku Coffee. Ka Girijan Cooperative klale ke benta bakongsan ban kentiu yu Araku Coffee saki kerdan bakam selor da ka ba penyateli ki nongrep bat da ka ba aimen siemeki ban rep yu ni coffee bakam per. Kani ke jing persang kala kentiu ka kamai jong kini ki nongrep. Ka imlang salang ki tribal Konda Dora kelayo jing mentoi sibun nakani ke jing persang. Omtang hakaliang jong ke jing yo kamai, henrei haka jing bha karukom im jong ki. Ngaken mau bangalamat yu Araku Coffee Sisien ha Visakhapatnam bat umentri rangba ke jela Andhra Pradesh u Chandra Babu Naidu Garu. Nget jenga baka jing mat jong u kalong ke baper bat babang sisa. U Araku Coffee ulayo bon ki kusna maka pertei. Bat layero bha haka G20 Summit kabalalong Delhi. Lada piyo ya kalat pidei ban persang ban mat yau Araku Coffee. Paralog ki breu ka jamu bat Kashmir ru Kim Saadin haka basna ki ki bapinmi hi maki. Bat ka bapinya yau hakeleng ke pertei. Ka baka jamu bat Kashmir kala job au benai blalek kadai ka nuksa nak benta kari baro kawai. Ya ka thup baningkong jong motor snow peas lapha na Pulwama sa London. Kato kani ki breu kilayo jingmut ban penpau ya ujingthong bakamper bami na Kashmir hakarinsan jong perthai. U Abdul Rashid Mir jong kasunong Chakura udai ubaningkong ban wan chakmat na kabenta kani. Ulas dang bantung yu motor snow peas na kabarep lang hakijaka jong kiwei kinongrep hakasunong. Bat sien uni motor ulas dang banpoy na Kashmir sa London. Kani ke jing job kala play ke jing khang batemai da ke benta ke jing roi ki breu ke jamu bat Kashmir. Omdon jing duna jong kini ki mar ba kamper hakari jongi. Pidei ban yasam jing tip sa pangkum kini ki jatmar lingba ka hashtag #myproductmypride. Ngansai kren ye kani kamat akaman kibat banwan. मम प्रियाः देशवासिनः अदय अहम किंचित चर्चा संस्कृत भाषायां आरभे. Pila ban sengau lingo balai banga kren kinsan hakaktin Sanskrit hakaman kibat. Kadau kalong bakadon ke jing rakhe bakongsan bayadai bakaktin Sanskrit. Menta kasngi kalai poterik ujeliu ka Sanskrit bulletin jongka All India Radio kaladap sanpusnem ke jing wanra jongka ya ka program. La sanpusnem kani ke bulletin kalayai penyeso ik babun ki briu dakaktin Sanskrit. Nga ai kuble ya kalong ying jongka All India Radio. Paralog ka Sanskrit kaladon ya ke benta bakrau ha ke jing kentiu ya ki jing tip barim sepang ke India bat ka science. Minta kalong ke bakongsan bangin buram ya ka Sanskrit bat pendon benta lang ya ka ha ke jing im jongi baman la ka sngi. Ya kum kani ke jing persang la penlong minta da ki babun ki briu ha Bengaluru. Kadon ke park ha Bengaluru ka Kubon Park. Ha kani ke park ki briu ka than kilas dang ya ke rukom batemai. Man kesngi ublei ki kena ki samla bat kirangba ki yakrani iwei pat da kaktin Sanskrit. Ha kaktin Sanskrit. Omtang kani la penlong ru ki babun ki jingyatai bat jingkerto ha kaktin Sanskrit. Yakani la khot ka Sanskrit weekend. Las dangeka da ka samasti gubi link ba ka website. Kani ka jing persang ka belas dang la katu kani sngi menta kala paunam stet bha hapdeng ki briu ka Bengaluru. Lada barok ngi adon benta hakum kini jing persang ngila banyo jing hikai sibun nakani kaktian barim ha ka perthai. Para riba iet kalalong ka basngotenat banyo ekran biang bat pi hakani ka benta jong ka man kibat. Kani kan beteng biang kumbajulong. Sa sitayau ka rath yatra bakhut kan sasdang. Ngaduai
baki jingkerku ulot Jagannath kindan barabor bat kibrieu hakari. Ka Amarnath yatra keladep sedang, bat akas ngibanwan ka Pandharpur wariru kan sasdang. Ngapa ki jingkublai syabaro kiriunget ki wesim benta hakini. Ka Kochi New Year ka jinglekmen Ashadi Beach ru kalajan poi. Nga ai kublai yepi na ka benta baro kini ki jinglekmen bat ki jingraki. Nga nget scam bapin beteng banle AA na ka benta ka jingba bat haki jing yesim benta pat ba bat nga. Nga ap kmi lenti banyo ekran biang bat pi hau benai banwan. Haduk kata kapor sumar bahai ladi bat yala ki long yeng long sem kublai shibun e.